Ka khubor phet seng jong nongilam kalyang persya hakayeng dobar thawain ka jelau Dr. Mukul sangma harangkat bat kiwe pat kiamalie kibadan menta kumba khat saungot kan hap ban sa teng shua namar ka jingbam pat byang ya ka jingdon kiamalie kiban soy ya ka sithi namar ki don katto kat ningut kiba omdon hanong ba silong kat kum katulong kubor ka jingdon ban soy ya ka sithi kaba kin pin sisha ba kimdon mentasu bat ka seng kongres kadai ban long hadu khat arngut handrai namar ki don ru kiba thumu ban mi lang bat ka jingbam don jongki hakanong ba silong kabakan thop ya ka MLA ka Menderganj ka dikanci di Sira lapan kriano ya ka singi Henry Hende ka step Dr. Mukul ulakan tai ya ka kai phot khubor ki lopan pa ba mo u lambat ki MLA ka parti Congress kin mi no ban punya so bat ka Trinamool Congress Shushu ulong ba ka de tangka khubor ka pala shu antat hi ya ka jinglong jingman ya ka ba ulong mo u bat ki para MLA kidang ile kat bala ban wengi ki jing e tangka ki saw kon ro ka parti kumban syukudo bo Dr. Mukul sangma lem kibalie na rilom garu bat kato kat ni na rilom khasi kimsu tunat ya ka jingtung president MPCC dauba Vincent H Pala MP Lok Sawah Nasilong ka tulong kubor na ka seng congress klai thu ru bakal don ka jekran rebun kiamalie na rilom khasi kim don jingtu ban kersan ban lip penyeso sakati MC laong ba kani ka kubor kadi ka kubor drama election jit nong mikmat siteng samoi balawan ra da kiseng san perthai ba persya congress ban pin I ya ka jingya pai ndrei kan omdon kanu kanu ka jingya soi Saki amali kongres banlek saki wepat kisang sang perthai. Kat kum ki khubor hakatio baladew Dr. Mukul wali cakap kata banyak keren mat ki nong yalam ka TMC. Walau Dr. Mukul lokoro bu ni telang bat ka parti pat dang persang banikan ki jinge apo kisau kunro handai ki tulong khubor ki yathu bau dang persang bantan ki beli ban kersan bat umpat yo ya kan nombo kebadan kam ban lai nak an kan tiap seng.